Hadin ga jing pendep ban penbit penbiang nadong syadong ya ka wei jing ruai ka bathamai naridum jantia ya ka balai kerteng lenti jing it la kre ban penmi no ha YouTube. Kinong shana bat kinong penmi kilong ba on penlai pet ba igni jing ruai ka bathamai jongki ha ka arposan trik unai wing 8000 arplai ha ka YouTube channel ka balai kerteng ban yalam official channel. Hagini music video ka bathamai la simpenta dau ban yalam surong kum tung shop bat ka tisha dekhar kum kapuran. Kiwe-kiwe kibalan benta hakanek music video ki kentup ya arngut kinong ruai uba ban care suciang bat ka kong Visha Wanti suciang nanta uba scam nam kum director bat la penbit penbiang da uba Hilary Kordor.